Kata ka kren ka ong kumno? Lymne kiba klim, kiba rang long kynthei. Ban ktah de ka ong kumno? Lymne kiba ïalehsih para shynrang. Ong kane ka ktien jong U Blei. Ym tang kata, lymne kiba tuh, lymne kiba i kwah lanot, lymne kiba buaid. Ong kane ka ktien jong U Blei. Lymne kiba kren beiñ, lymne kiba kren tam eh. Kin ym ïoh ïa ka hima ha U Blei. Kane dei ka ktien jong U Blei ba la ïohsngew ïa lade. Sa leit check na ki Baibl jong phi. Na kawei ki Korinth lynnong kaba 6 dkhot kaba 9 sa peit sa pule. Ngi la pule katto katne ka ktien ba ngi ïohsngew. Te na pdeng jong phi sa te ka khun shisha shisha, te da kylla shisha shisha kaba mut. Te da phai noh sha U Blei. Kynmaw wat sngew sarong rem. Lada U Blei u long noh tang iwei i khlieh ba u la thaw ïa phi, phin ïaid kum u bih kane slap. Ym don jaka lada U Blei. Lada U Blei u buh ïa u maw hangne hapoh jong phi, phim lah ban weng ïa u, kane lada phin ïap beit. Ba bun ki briew ki sngew ïathuh ne ka thung kren la kren. Ba bun kiba don maw ha ki khyllai. Phi tip bha ïa kata hi ruh, ba baroh i briew ba kdei ïa ka khyndew, ïa ka jaka ka puta jong u, u hap ban ïathung maw. Nangta ruh i tip ïa kata ba ktien jong U Blei, U Blei thaw ïa une byrtha, nangta ka daw ba ngi die noh ïa ka met jong ngi, ngi die noh ïa ka khyndew ka jong ngi, u Soitan u thung maw. Ba bun ki briew ki shah thung maw. Bun ki briew ïap shiliang. Ba ïap shiliang ka pang khrew. Bym lah ïaid bud shiliang ka met. U Blei u ong na ka ktien jong u, nga thaw ïa u briew bad ïa ka briew ha ka dur jong nga hi, katkum ka jingïasyriem dur jong nga. U Blei um thaw ban ïap shiliang, U Blei um thaw ban buh maw, ïa uwei ïa uwei buh maw. U Blei jong ngi um long kumta. Hynrei U Blei jong ngi, U Blei ba thaw ïa u briew ha ka dur jong u, U Blei ba thaw ïa u briew ban leh hok, U Blei u long ba hok, um dei ba hok. Namar kata, kum ki para mynsiem ki nongshong shnong ha kane ka jaka, phi ïohsngew ïa kane ka khubor ka ktien jong U Blei. Phi la shah shkor biang biang ïa ka, namar kan jia ka por. Kan jia ka dei ka por.